Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Livingstone Thangkhiew, Rangbah Kur, u la ïathuh ba ka Dorbar Thangkhiew Laitkboh kam don jingkitkhlieh ei ei lada don kiba die ïathied ïa ka khyndew kur lyngba utei u Bah Archison bad ki briew jong u. U Bah Livingstone, President ka Kur Thangkhiew, u la kynnoh ruh ba la ïoh jingtip na u District Forest Officer, Khasi Hills Division, ba la lap ruh lyngba ki kot ki sla bad kynnoh ba la kam trai shimet ïa kane ka khyndew kur tang da ki lai ngut ki briew jong ka kur kiba kynthup ïa u Bah Archison Thangkhiew bad ar ngut kiwei pat. Nangta u la ong ba ka jingkam jong u Bah Archison ba ka Forest Department ka la ai jingbit ban pom tang 18 tylli ki dieng ka long kaba lamler, namar ki kot ki sla ki pyni ba ka Forest Department ka la ai jingbit ban pom haduh 38 tylli ki dieng, ïa kaba u Bah Archison Thangkhiew u la ïoh ban die. Kumta na ka liang ka kur ki la ong ba ka jingkam jong u Bah Archison ba u dei tang ma u u rangbah kur ba don bor ban pynïaid ïa ki kam jong ka Kur Thangkhiew Laitkboh bad kiwei pat kim don bor ne don hok ei ei, ka long kaba ïahap satia. Dang ha khyndiat sngi la pynmih ïa ka kyrwoh ba ka la don ka jingpomtuh ïa ki dieng ha ka khyndew kur jong ngi hangne hapoh Wah Pomdngiam. Them Pomdngiam. Them Pomdngiam. Te nangta mardor ngi la leit sha u DFO jong ka Khasi Hills Division bad hadien ba u la ïoh pdiang ïa ka complaint jong ngi, u la cancel noh ïa ka order ban shah ïa ki ban pom dieng. Bad lyngba kita ki kot ki sla ba ngi la ïoh na u DFO, ngi la shem ba la don lai ngut ki briew kiba la kam trai shimet ïa kane ka khyndew kur ka jong ngi ha Them Wah Pomdngiam. Bad ngi la pyllait ïa ka kyrwoh ha katto katne ki printing media. Na ka liang jong kine kiba kam jubor ïa kane ka khyndew kur, la kumba ka dei tang ka jong ki, ki la pynmih kot khubor biang ha ka 20 tarik mynta u bnai, bad kumta ngi wan ban pynshai bad ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor kane ka jingpynmih kot khubor lyngba u Bah Archison Thangkhiew, myn ha ka 20 tarik bnai ba 7, 2015, uba kam ïa lade ba dei tang u hi u rangbah kur uba don bor ban pynïaid ïa kino kino ki kam jong ka Kur Thangkhiew Laitkboh. Bad ha kaba ma ngi kiwei pat ngim don bor lane ngim don hok ei ei. Ban pyntip paidbah ba kino kino kiba don ka jingthmu ban thied ïa kane ka khyndew kur ka jong ngi kaba don ha Them Wah Pomdngiam, ba da lei lei kim dei ban thied ïa kane ka khyndew na u Archison Thangkhiew lane ki briew jong u. Bad ïa kaba ngi kum ka Dorbar Kur Thangkhiew ngin ym treh ban bah khlieh ei ei lada don kum kata ka jingïadie lane ïathied ïa kane ka khyndew kur hapoh Them Wah Pomdngiam na u Archison bad ki briew jong u.